kumno pinle aba ka samlaj pi ka keren kiten klamakor ka kerensi ipi kule prolog ni songo yo blay nam tak ne klimat ka bawais boningi matangin ya keren lor kapang bawai prolog bu ikicing kili po ka pira wasa ba ka unong ba pira ka igo bangadai benle aba ka samlaj nga ka kerensi ka keren kiten klamakor bat kamnyo burom kamburom kamnyo koringa kumu samlaj ka bat kumu serang ka igo bangadai benle kanang bangan pelaj jaladi na ka ni kejinge ngenoi pi prolog kani gede ke baja keleng hapo ka briu nyotrap nadu paet parat hadu kun pateng ununu senrang ubah burom palat ya kalau ubah kok ngu palat ya kalau ubah su nyokor bobo hapdeng ya ke jingim jong bobo ya kalau hapdeng ke jingim jungu usha nyon usha keren ben keren si ngai ibon ki baja hapo ka bri nyutrap ha ka ba kat batristom kana ulok kanu ka kentai kamju nyokor ka keren si kamju nyokor lanu ru ka ba ngimantangi keren balai galong kumni ngin yap dak jingrap jong ka jing draw mentah ini hindian ini circle ide ga mentangi perkat kene gede gajing im jong u senrang kasi kendiat si benta gede gajing pule ke kendiat si benta gede gajing teri ta ju kendiat si benta gede gajing perkat ke si benta gede karyam ke bet lene ka bam gede ke si benta gede ke kiwe pat belene gajing je gajing ke sem handri ini padang do idei kadai kapa u perkat lane ubu padang do ya ka kentai namar belai rangi puleru naka kot kaniam ukasi ke perkat ukasi ka ogum no ba ka kentai ka long ka padang do jongka jingim jingi halor ka kentai ngi sengi kaniam ka dustur ukasi halor ka kentai sengi kaniam sengi kur sengi kejat bat sengi ka shinong ru halor ka kentai haba ukshar kasi uhe usan uperkat ru ba da ka ba ula ban penhun ni ka kentai da ka ba ula ban ajing hun ajing tengen ajing aimon ni ka kentai ko ngu ka kentai le kan ba ong ka kentai u ajing lane u khmi lan ti ba da ka ba le kumta unbu ye ka kentai padang du ka kentai kan u kan buromi u handai kata kalong ka ba kala hadu kata pai menta hayang sem jingi ngalo jukan barbore kini haba ki yang sem jingi dan sibun ki yang sem yo laingut ki kun senrang kimju ya kawai ya kawai belum mala penyap wis ya ru barai ko lene wis nyang uba la yo pang hari haba yo kun kentai pa dap snem ko kentai si sinong si tau ya kawai barok ki kur keja ya kawai bat kim nyokor ya kaneka ya kido laingut ki kun serang ki bakila don meswa kim nyokor bat haba he usan ki kun serang jingi ki he kisan ha ka juk kom kumang ong mane bada ka ba ka kentai ka long ka pedang do lene ka ba kam kong san ha ka jing im ka jongki handai ngan ong pipat ngai nga prolong ngala da le sibun ki jing wat benia bat sibun ki jing tip ka e ka jing mut balane ka e pat ka jing long jung ka kentai handai ha ka jing sisa pan ngan ong pi pe sibun menta kani ka deka ka jing im jong ka jing im jong senrang handai ka e ka ba ka kentai pat ka kwa bat ka e ka ba ka kentai pat ka perkat kani ka deka kentai ka ba lesi ka ba briu ka ba jerong sju bat ka menta singi ka lesi ka pong da jeans kampong skat menta uni udah senrang new guy u khap u jerong sju tama tau new guy u jerong sju bahan som wa biang ma temata uni guy ka kentai kan ie ya uni guy tang lada sengap ha tang lada ubu ya ka jimpule la jong hapadeng do tang kan ie chu ya uni guy tang lada ubu ya ka met ka phat ka jong u ka jingko jingkhya ka met ka phat jong u hapadeng do unbu ya ka thong ka jong u ka iem lene ka jingthmu jong u hapadeng do unbu ya ka burom la de hapadeng do nuksa menta kani ka kentai ka ilang bot unu isunrang menta kani kentai kan ong me kumya me lene nai me lambiang ka keren ki tensi ka keren ki kiten klam akor yu bat kamburom yu handre une usunrang ude baduki uni surang ude ba erngeu uni surang wong kumno ka pech ngai je pi handre la phile mele pi mlang ban keren nga ha ka kiten ka bodan burom ha kiten ka ba pi keren ki kiten klam akor nga ya pi la biang namar boleh ngam kwa bangan sya disrespect le ngam kwa bangan sya le bom sunyau ka kentai bat ya pi ngan bu no syabar menta kani ka kentai kata kemut ba kani ka kentai ka sengotho ba usne usenrang ya ka buram miladi ubu hapdeng do jong ka jingim jungu bat kini la se kiwe ne ba na bar le se kala ban yo hitang kendiat na ini kendiat na ka jingim jungu kum ya une usenrang ka kentai ka buram te ka ba pidai benlek menta haba kani kentai kam nyokor kam buram pi ong ba ya kani ka samla ka jong pi ong pej be ngi je pi ndai kani ka jingkren ka jong pi kalong ka ba
sniu bat kalang ba bakala lada pila la pitre ban la pit kwa ban ie janga kala waju kana chu kitin ke basniu kitin klem akor kumni ngan ie pi handai lada phim pi yeleng sielong kumni ngan sa e no ip bat ngadang don sibun ki we pat ki kenthai ki ba la ban buraminga pi perlok kadang ko we ke jingong the power of walking away katang mun ba pi haban pen e ka kenthai ya ka jing erang ka jong pi ba pi kloi ban e no ai ka kenthai ba pi kloi ba ha ini ibenta jo kani ka jing im jong pi kloi ba lada kani ka kenthai let's say mishwa pi pakali ka pila ai kat ni ha ka jing im jong ka ha ka jing im pi pila ai jaka ka kat ni ha ka jing im jong ka menta lada kani kenthai kamburom mi pi ka keren ki kitin klem akor pi pila ban shimno ini jika kendian balak ban bread no shabar lani pila ban ai no haka hagani jika daga wei pat ka kentai ong be ka pa bi namar ba lada pi sha shisha yu sha shisha nyon ka kentai ka ni kentai hajika bakan ie pi kan buro mi pi kanang yu sinang yu kanang nyon sinang nyon ni pi namar ka kentai ka kwa yu sinrang uba erngeu ka kwa yu sinrang uba dau bat haba pi pen i ka kentai pat ya ka jingjam erngeu jong pi ba pi koloi ban sha ya ka jingle ba he jong ka kane ka kentai kan amnang ban ie pi kan sa shet kalai pi bat kan sa le sa ki wei pat ki sinrang ki bakoloi ban ie no ka namar ba hakat badang yalang hi pila ban ie ka kentai handai phim dei ban ie hadu ban bi phim dei ban ie ban it lut ie ka kentai lanu em handai pi dei ban bu ie ka kentai ha po ka condition number 1 condition number 2 condition number 3 lada kane ka kentai baro ka pas kini condition baro let's say pila ban penlung pila ban ya ti tho no barka da ka ba pi ya kle it no e gajing im jungka hapi kemut ba condition number 1 kemut ba ka haban burom mi pi lara kam burom mi pi haban lara kam burom mi pi kloi ban e no eka ba ar ka haban le ki ba pen wanra ya gajing ba ka ne gajing dei gajing pi let's say mata ka pi let's say mata yala de kene kan thai kham tam la de bakala don whatsapp la de bakadon instagram facebook lada kai dom bat pi menta kan le wat attention no namar ba kan thai badan facebook instagram lada kai dom bat somla la jongru katang supli instagram katang supli facebook bon ki senrang senyang bon ki senrang ki bale kum ki senyang ki le amno ni you are so beautiful internet is kun ni ta number phone chu pisa ni mon ni pi to se yi kado ni to so ba se sendur chu pi ni post dur chu sa ba internet is kun pai hite ba bri ba mo si bon kum kita senrang kini ka kantai kayo kita ki attention haringe janga kum kita ki senrang baro ki ba yero ka kantai ki ba kwa attention ki ba ai attention free attention ka kantai lanu ru em kita ki kantai kita ki senrang kin sa hi ki beta boy ki sa hi ki senrang ki ba jam rgiu ki senrang ki ba jam daw handai pipat ha kata ka pipat haba ka kantai ka kloi ban le bom sinyoi pi ha ka no kom pidai badon ni ka bor ban yaj la ka jong ka jim pidai ban don ni ka bor ban kenta je ka kebanang kong pi ha ban ai ka warning pe bi pi le kene bro kai ke bawa kene ka monra ye ka jing ba ka jing dai jingi bat la da pi kloi pi le sile kumne nga kloi ban ino ip pi ha ban don ni ka bor bat ha ba le kum ta e ha ba ka le bom sinyoi pi e shi sendan bet what you phone show what you text you bat ya be la ka jong ji im haba kam buro mi pi menta kan am buro mi pi lanu em haba kam sunyo wi pi menta kan am sunyo wi pi lanu hande bat da ka ba pila ban ino ai kapat pi ra ai ka buro mlejong le si ha la da ka i chi jai pi kan sakala bat kan sa de ba ka pandemi pi hande long kan sa ile kat balak pat ban wan ra ai ka jing pha bat kan om le bom sunyo chu le si kan sa kam buro mi pi kan ni kan sa ra ai ka yeng ka sam ka ba hadin habur kan sa ra ai ka jing dei jing i preng ju pi bat ka ba kam ha bat ka ba kam chanai pet menta ye ka yeng ka sam ka ik ba ja habri ni terap haba ulok usha nyon ben usha le ben usha currency keren klam ko halaka lok lojong ki khon ki ti ki jam ngi ki khon ki ti ki jam daw bat ulok hiru uyap koloi bat ngam kwa ba uperlok bu pe ka phira channel unya je kini ki bro ki bangi da bikran samla aphira pura subha share ya ka ik bangi keren dan sibun ki prok ki barang kam ya ka ik bangi keren nak por ha ka phira channel